kular jong mi ablay mem shakular ban ai kaspa birthday Henry kijing kular kajing su bat kajing ai me ong worship ding amaran long ring god bapi namar uit ukular banda banri uong worship ding ngalong ring god bapi ngan yai pen shad bor ngan krishan rudin dakakti kamon kahok jonga Henry Kichi kular jong mi ablay mem sham kular ban ai kaspa birthday Henry Kichi kular kajing su bat kajing ai me ong worship ding amar ngalong ring god bapi ngalong sangla kung kunang broad la sakma Henry try mi wat yanga Henry Kichi kular jong mi ablay mem sham kular ban ai kaspa birthday Henry Kichi kular kajing su bat kajing ai me ong worship ding amar ngalong ring kad bapi me ong worship ding amar ngalong ring kad bapi Ublay pi baro kiba page bat kiba khmi ya kene ka program lang ba ka YouTube channel jong ka Ribhoy Presbyterian Synod ngashim ya kene ka la man ai khublay pi baro haka kerteng ka badon bor ka jong utrai bat unong penem jongi u Jesu Kris ha kene ka por ngakwa ban yalam jingmut bat ban ya puson lang katu kat ne halor jong ka wei ka phang bat kata ka long halor jong ka wol Sunday School. Kawal Sunday School kadai ka singi ublay ka bakerpang nagabenta ka school penpau. Hakabakum gani ka singi ka bangirakhe ya kawal Sunday School de ngimla kham da kenmau tempang ya ka kerteng jong we ni kiriu krau jong ka balang u bakerteng u Robert Rex u bolong unong sedang ya ka school penpau. Bat une orang ba ulas sedang ya ka school penpau haga ta ka jaka ka bagi khat ka Gloucester ka badan ha England haga senam khat news pa rapo une orang ba udai uta visionary lene uriu yo i jengai ubalaseng ya ka school penpau da ka jingthmu ban sandur ya ki khun ki jong ublay ban sandur ya ki haga jinglong jingem bakan jado khamtam ban sandur ya ki haga jinglong jingem ka bakan jaman sim Bat de leng ba ka school penpau ka bau Robert Rex ulaseng balala ban hikai ban samru ikaktin ga jong ublay ka balalong ka bor bat ka jing kershan iki khun ublay bakin san ha ka jing tip bat ha ka jing shamphang bau Jesu Kris ulong utrai bat unong penem jongki ka buram kalong tam ya ublay ubala penla elau jong usakri ban seng ya ka school penpau naga benta ban sandur yaki khun jong kabalang kanongrim jo ka jia slok ka bangakwa ban ya slok hakani ka por halor jong ka wall Sunday School kalong ya ka bangila ban syam na ka gospel Matthias kalenong ka bakhat reu ka dekhat ka bakhat san Matthias khan reu kanong dekhat ka bakhat san ka tien ka jong ublay ka ong hi te pi ong bangalong uei hi te pi ong bangalong uei kaktin ga jong ublay kaya thu yengi
Hakaway kasngi kat baki sang senran kedang don hakipang jong ka Kaisaria Filipi u Jisu ula keli na kisenran jong u ya kani ka jingkeli bat uong kibreu ki ong u yanga ukun ubreu kibreu ki ong u yanga ukun ubreu kata kani ka jingkeli ka bau Jisu ula keli na kisenran jong u kisenran jong u Jisu kila jubab ya u Jisu da ka baong ko kenran don ki baong bamedei u Yohanes nong penbaptis don ki baong bamedei u Elias u Jeremia bat uwei ne kinong yatut lupa hadin kata u Jisu ula keli biang ki senran da ka baong hite piong bangalong u hite piong bangalong u Petras ula jubab ya kani ka jingkeli jong u Jisu da ka baong melong ukres ukun ublay ubaim melong ukres ukun ublay ubaim you are the Christ the Son of the living God kani ka jubab kabau Petras ula ai halor ka jingkeli kabau Jisu ula keli na u ban kisenran jong u kani ka jubab kabau Petras ula ai hakmat jong utra Jisu kalapen kemen bat kalapen hun ya utra Jisu kat hadu baun doong ya Petras suk mame ko Simon ukun ujona susu u Jisu ulaong halor jong leu mau siang ngante ya kabalang kajubab jong Petras hangning yo I bakalapen hun bat pen kemen ya utra Jisu bat nagani kajubab ka jong Petras ngila ban sungthu bau Petras u itu bat utip syai bau uta u bau ubut udam bat usyakre udai ukres ki para bangit bait kajingkeli kabami hakani kapor bat kabangakwa ban keli yalade bat yangi kalong katasnem ngilalong Kristan katasnem ngilapule haki school pun Paul ni ki Sunday school ki jongi ngipat ngisyam ba u Jisu udeu lada u Jisu un keli nangi hakani kapor un ong pite pi ong bangalong u ka jing syam jongi ka ka jubab ka bangin ai bat bangin ong ba u Jisu udeu haka jing jongi u Petras de u jubab u ong melong ukres ukun ublay ubaim hilok baik tongin ya jubab simet ikani ka jing keli hite piong bangalong lada u Jisu un keli yangi ngin jubab kumno halor kani ka jingkeli henry u Petras te uong bamelong ukres ukun ublay ubaim artli ki bangakwa bangin ya pusan hakani ka por na ka jingpla ka jong u Petras kabanengkong galong u Petras usyam ba u Jisu ulong unong penim u Petras usyam bat u itu syai bau Jisu ulong unong penim abau Petras uong melong ukres kabamut u Petras utip syai bau Jisu udai uta unong penim lapen sle ya u Jisu ban yalap ya ka gospel haki baduk ban pelaj im ya ki balaset bandi ban penpej ya ki bamatla ban penlaj ya ki balaban ka sitom bat ban penbena ya ka senam ka badiang hun kajong utrai Jisuru dalade uong ngalawan bakin yo ikajing bakin yo kerhai ia karu kilok bait u Petras utip syai bau Jisu udai unong penim Petras uyoi balapan sle ya u Jisu bau unwan syakani ka perthai na kebentaban penim ya kinong pop kibakum manga bat mapi u Jisu lawan kenang na kebentaban syakri ban syak sitam bat eka ban penim ya kiwei don shibun ki balamat ya ka jing penim ka jong u Jisu Kris baladangin pulih ka keten ublay ngin syam ba udakat ya balasa narpna syakalang ka mon jong utra Jisu une umat ba u Jisu ulong unong penim ha ka jing jong u pat halor jong ka ding pna yo asngeu ya ka suri jong u Jisu ka baong shisha nga ong hame hakani ka sngi men long lembat nga haka paradise
nang tau sakhayos unong krom khajana hakamit ka bau Jisu lalit samit hakaying jong u yo sngawi ka jingkular jong Jisu ka baong hakani ka sngi ka jing penim kalawan hakani ka ying hakani ka sngi ka jing penim kalawan hakani ka ying ki para bangit bait udakat halor ka ding pna usyam bat umat bau Jisu ulong nong penim jong u usakayas unong krong khajna umat bau Jisu ulong unong penim hakajing jong u kajing keli yang abat epi kalong hato mangabat mapipat ngimat na bau Jisu ulong unong penim hakajing jong e upetras usyam bau Jisu ulong unong penim nakatakadaw ong melong ukres ukun ublay ubaim kabaar upetras uyoi bau Jisu ulong unong penkia. Petras uyoi bau Jisu ulong unong penkia. Habau Petras uong melong ukres. Petras utip syai bau ta ukres lane ubala sle jong ublay. Lapan sle yu bau unong penkia na kabenta ki babon. Ulong unong penkia om tang hakamet kado henrai hakamet kabakenja mensim. Ka Bible kaya thu yangi bau Jisu uwan na kabenta ki bapang ki basitom ki badok ki bakerdo ki bajenjar ki bakordet ki bakuslai hakajing jongki haka gospel Lukas kalnong ka basan ka dekat ka balai puwe u Jisu daladehi uong ngam semlawan na kabenta ki bakot henrai ngawan na kabenta ki bapang ka Bible kaya thu yangi bau Jisu lapan kia iki bamatla ki badeko ki bakelut upen imru wat iki balayap upen pej iki khmat jong ubarti mayas upen yaj ya ubreu ubadeko ubajusyong hakapungsum habet hesda upen yo sngopat ya ukhna ubakelut bat ubom nang keren haka Bible layat hu yangi bau Jisu ulong unong penkia uta ubau Petras uong melong ukres ulong unong penkia kum kinong bot jong ukres ngakwa ban keli yala de bat yangi hakani kapor atau manga bat mapipat ngimat na bau Jisu ulong unong penkia abang ngidan hapadeng kajing pang bat kajing sitam ngimat bat ngisyam na bau Jisu ulong ru unong penkia ya gadok not kabalamong jongi ngisyam bat ngimat na bau Jisu penkia upen tengen yangi abang ngidan hagas ngusi bat kakuslai kum ki student jong ka Sunday school to ublay unyarap yangi bangin nangsan haka jinglong mensim bato ublay unyarap yangi bangin san haka jing tip haka jing syampang bat bangin yoi daki khmat bakenja mensim kum ba yoi u Petras bau Jisu ulong ukres u Jisu ulong utau balasle ubalawan syaka perthai ban penim yakinong pop ubalawan ru syaka perthai ban ai hangi ya kajing penkia hakamet kado bat kumju hakajing bakenja mensim to blen kurkhu yang yarap yangi bangin mat bat bangin syam hakajing jongi bau Jisu ulong nong penim bat unong penkia jongi ublen kurkhu long bagi ke jia selok naga benta ke buram ke jong ublay amen tong ini aduai ni aingu yame ko kenrat hakane kapor ipan pau ya kajing sngongo ya me namar ki jingker khu bat ki jing isnei ke jong me ni sngongo ya kaji alam ke jong me ha kajing jongi ha ki por baro ni aingo ya me ko kenrat baka khmat jong me kale lam bat ngi bat kajing ka ki thap nyang ki jong me ki long halo jongi ni aingo ro ya me ko kenrat ba me ai hangi ka mat ba khoi bakhia bangila ban long kumne kum bangilong ni wan hajan jong me kum bangilong ko kenrat ni sngoban aingo ro ya me ha ka por pamela pensngau hapadeng jongi ka ktin ka ba ka jongme ka ba pen mau hangi ya ka wei ni kijing shisha na ka ktin ublay ka ba Petras upla shna hakmat jong utra Jisu da ka ba ong melong ukres ukun ublay uba Petras lo ba ka ktin ka jongme ko kenrat ngila ban sothu ba usyam bat umat ba utau ukres lane utau balasle jong ublay ulawan syakane ka perthai na kabenta ban penim iki nong pop ulawan ru syakane ka perthai na kabenta ban penkhia iki bapang iki basitam
ban penkhia igi tagi bamat igi jing sngosi igi jing kuslai igi jing mong haka donot baka mensim jongke kumta ko konrat ya rap ingi kum ki khon ki jong me hakene kapor bakumba Petrus uyo ishen nada lagi jong ki khmat bakan jamin sim bau Jisu ulong nong pen em bat unong penkhia ya rap ingi kum ki khon ki jong me ya rap ingi kum kita ki nong pule haki Sunday school bangin yo ishen na bau Jisu ulawan ban pen em yangi bau Jisu wan ban penkhia ingi haka met kado penkhia ru ingi naki jing mong ki jing khuslai bat ki jing sngosi jongi namar kata ya rap ingi kupenrat bangin pediang yo Jisu haki donot baki mensim jongi bat ya rap ingi bangin sngotu syai bau Jisu layap namar ki pop jongi bat bau Jisu wan bat penkhia ingi habangi don hapring ka jing pang wan ru ban a hingi ka jing suk bat ika jing kemen kabakane ka perthai kamla ban ai to ya lam ingi kupenrat lang baki por baro ki badangsa ya rap ingi bangin nang la ban syakri ya me Yarap ingi bangin nang san haka jing long mensim, bangin nang san kamtam haka jing tip haka jing syampang, bau Jisu ulong utrai, bat unong pen em jongi, tas ngoko kenrat ika bangu maap ika jing duna baro, kateng Jisu ngiduai. Amen.